Don bun jait ki jait mrad khlaw kiba la jan duh jait hadien ka jingbym biang shuh ka spah mariang kum ki dieng ki siej bad nalor kata sa ka jingshah sikar ha ki nongsikar mrad na ka bynta ban ïoh shoh doh ïa ki. Hynrei ha kum katei ka apot sha ki mrad khlaw, ki dang don pat ki nongshong shnong kiba don ka mynsiem ban tyngkai ïa kum kitei ki jait mrad khlaw, kiba na ka jingïoh khubor nonglum khubor na ki bor shnong, la ïoh jingtip ba uwei na ki rangbah nongrep ka shnong Tdoh Umshiaw, Janraitong, Ri Bhoi District, kaba jngai kumba 16 kilometer ei ei na Umsning, ba don harud surok kali ban leit sha Mawhati, ba utei u rangbah ba la tip kyrteng kum u Bah Dewilson Kharryngki la ïoh ban pyllait im ïa iwei i khun khla ba dang lung bha ka rta. Katkum u Bah Dewilson Kharryngki ryngkat bad u rangbah shnong u Bah B Rympeit, haba ïathuh sha u nonglum khubor, ki la ong ba la ïoh tam ïa itei i khun khla ha ka nohphai sngi jong ka 13 tarik u Nailur 2023, katba u Bah Dewilson u dang prat synrum ha kawei ka jaka rep ba long khlaw hapoh jong katei ka shnong. Bad utei u rangbah la wan ïalam sha la ïing bad pyntip ruh sha ki bor shnong. Na ka liang u rangbah shnong ruh mar mar u la pyntip noh sha u nonglum khubor bad uba la pyntip sha u Range Officer ka tnat ïada mrad, u Bah L Wahlang jong ka Ri Bhoi District. Bad ki briew ka tnat ïada mrad khlaw ruh ki la wan shimti noh ïa itei i khun khla ban ïoh sumar bad pynheh pynsan ïa i. Na ka jingïathuh u Bah Kharryngki, la sngewthuh ba ki la don kiba thmu ban pynïap ïa itei i khun khla, hynrei um shym la ailad satia namar u don ka jingkit kaba khraw ban ïada ïa ki mrad bad ban pyllait na ka jingduh jait jong ki. Ki la don kiba byrngem ban pynïap ban bam doh, ki la wan ong ïa nga ruh ki paralok ba ngin ïa bam noh, bam doh. Te nga pat nga don kata ka mynsiem ba nga sngewsynei, ba nga kwah ban pynroi para mrad ba ki la, nga la i ba ka shnong jong ngi ba la jan bun ba la duh jait. Te na kata ka daw nga pyntip noh sha ka bor jong rangbah shnong. Te na kata ka, na bynta ka rangbah shnong pat la pyntip noh sha ka bor ka sorkar ban wan shaw na mynta ka sngi na ïing jong nga. Da ka burom na ka liang jong nga kum u rangbah shnong jong shnong Tdoh Umshiaw ryngkat bad i Bah Dewilson Kharryngki. Te mynnin ka sngi ha por kumba 2 baje i la ïoh wan kem ïa une u mrad ba long mrad ba la jan i ban duh jait noh. Te na ka liang jong nga kum u rangbah shnong bad ryngkat ka jingthoh jingmut jong i, te ngi la aiti sha ka bor jong ka aiñ ba kin shim ban sumar. Te kumjuh ruh kane ka message kan long ka khubor sha kiwei ruh da ki lap kum kine ki jait mrad ba kin sngewbha ban pyntip sha ka aiñ ba kin ym duh jait. Te tang kine ki jingpynsngew sha kiwei ruh. Te khublei shibun na ka liang jong nga bad i Bah Dewilson Kharryngki.